lalat piperkat kumna dalam tak litikan kamlong ka bae banlitiet la dabayang ka bisa tangi ka ganyan pendapat biang paru ko busyong yin kumne kupate ula dai ban stu em balai un kunno tayanga ka kan thai banga susyong hayeng la dabim la ban pendap biang ya yang kesam tek rena ka basai dapat kli sisa yang akan kita kli mesti yang jumpa pam tu sutu ini terus tom jonga kajing treshi tom jong me kadai ka ba misyong tang hakamit ko mo manager ubahap ubalong kum kupa jong laingut ki khon ulhab bani le no ya ke exam final ke jong indri ke jing e kalawan biang bat omdan pisa bat siu ya ka ba le exam udan kesati ka ba kmi jong u kala ai na do ki por ki ba dang kana o ban se ban hab ban di no ya ke ni kesati bat ban siu ya karam ka ba ulashim na uparanok jong Paru ko wai hi wadwan ya tho shanga khile ya tho shukpa balai khun aing ne so mga banwan lok pa ko mameh ne mi dan jementai ai ru em kami dan tak tuk tunjuk pi sua ba kren tangya ka ka bang alak ban pedang wat kren ni ka bang ngamla su ban sngap oh menohi mameh mi su tho ya ka cincin car hayeng milik detak dia ka kesiar tang nak bantai la di bali mimlek nak bantai ki khun kat ni ka jing cinjar ka jing sosat Mai, balai pi man la kapor pi suri shrut badipa. phale ka khun phatib ya ka ai khima phawa don batai nga Ipaparo itrestom tamay na bata jungi. khima melino sa kamera kumno pamdon jing la ran mat ki khun ru kumdungan le ran kum ya me ubriyo khlamana shish kabhaya me bemin mi no nang ne kamyo jing mentai hiro ban ya shong bat me ubriyo bam tep ya kabala ka kitnong la kata ki snam nga ya shong bat me ka ngala yo jing mentai na me bat ka ying kasam phade gabri bomdan yang jisthu khan der ru kumno phanut ban kan nga ko kita kintin kaduk pa ki khun ru mila dai ben mi no him ta menta orat pat bitar ya nga ngalangi akan ne kumno ju khap watang ki khun ru banga perkhat ya ki khun kin me ba mim la pan biang ang la da mim mi na menta menta man brel di gitar jong me sabar shem kene ka ja mi no san menta menta Mai, balai pi ya umne. Balai pi ba papa. Mai, balai sa umne. Ngap. Sure, mapasta. sngap khun ngamna se ru pas ngap ek mi pi Ngamdan kam sure kum ya me. Sawan pedidur kemat ya ki kun. Let's say andam la along brio do kumai. Sure, me pelatu ki kun. Hilina, wan sini mai paisero. Ho. Papa, would you like that?
Belai kumno kan kun haba kami jong phi kam sha tai nga ban sa lam phi. Papa, ini apa sih? Haba jingdom kawan ka Japrang ban jam ngamla Ama no kanh ban ngau thu Kat ne jing e ngama Ngasa ha jing kuslai Asya no kanh ngan pa Satang daki umat thang Yesus lay nanga Ngan yai kan mau si ju nom Ya pi ki kon bai Tenang yai he yai san Tiap labu rom ako Ngalong tang ubil badok biru nang yenso Ama no kanh ban ngau thu kat no jing e ngama Ngasa ajing kuslai Asya no kenyan pa Satang daki umat tang Yesus lay nanga